Kubor nakaslem jong unong san hima. Kajingmi jong uwe na kinong yalam jong kaseng UDP ubadei ru MLA barim jong kamaulai kala penlingo ikibabun balang wat ya kinong yalam bah kamat jong kaseng. Habaya keran ba President ka United Democratic Party East Khasi Hills District ubadei ru UCM ka KHADC uba Titos Khan ulapan pau ya kajingkendet habau yu iling bakilat patai kubor ba uba embahas imdia unmi no na ka UDP. Ulaya tu ru bo ba embha ude uparlok ubajan bha bad ude ru no ai bo jongki samla UDP. Uloong ba kalong shisha ka kubor ka bakendet bad na kalyang go jong u la yo ban yakran bo ba embha bad ula ai jingmut ban anam pat kerki bad ban yai am. Ula ben rap ru da ka baong kani ka kam ka dei ka ba kidang la ban ya ben ben kam dei ka kam ka bajur hado kata namar ka dei ka kam seng bad kam dei ka kam shimen. Ula ban rap ru da ka baong ba ka jingmi no ajong kini ginong yalam kala ban dei na ka daw ka jingbam ya smutu jingmut hap deng kinong ket kam ki barim bad ki batamai. Yui haki lat patai kubor ba ya ka jingmi no jong i ba MH imle bulong we na ki perlok be jan ba ban ngaru ba khamtam we na ki nong tre jong ka parti u balong u advisor man ta jong ka state youth wing ka long shisha ka ka kubor ka ba kendet na ka liang ka jong ha wat ngalayo ya ka ban ya keren bat i ha ka tu ka step shwa ba in shim ya ka rai na ka liang ka jong ha jing siang ala ai jing mut i ba i de ban pat kerki ngini up namar ka de ka kam ka ba ngidang la ban ya penbet kam de ka kam ka ba dalong serius hadu kata le ha jing so ka jong ha kalong ka de ka kam party kam de ka kam personal jong no de ka kam party ka ba ngidang la hi ban ya penbet te wat la kata ru ngidang don ka jing kermen ba ngala phone yu jenas ka tri jong ka party ba unso ha ban convince ya ka jing ya kendu ba ngin ya keren ban ya penbet ya ka ni ka kam tharai wat na ka yang ba yang baharu ikloi ban wan saka mi jong ka jing ya keren ban ya penbet hoi namar ba hang tu don lang ru u para jeng ba MH u badong u joint secretary jong ka state youth wing ba ho jong ka por long ru president jong ka Shillong city youth wing tengah tharai kani ka kata bet namar ba bala mi u men ke para ru na ban mi bat kumju ru ki paralog le si ki be jan ki be ji trikam lang ki be stu jingmut kani ru ka kata te nata ka daw ngim kwa ba kan don kum kani ke namar ba ka kata ya ka parti haba umi ununo no mi khmat lani unong yalam bulalong nong ket kam tang bulalong ru nong mi khmat hakipor ki bladaw ka kata be ya ka parti dengan ha ka jing so ka jongai nga so ba ya kani ka kam ngi de ban sim khia ba de ban penbet ba ka nom don kum kani kita kidaw ba ki kidaw lo ba ki pelong ki mi ko parti ka daw hi ka long ngathai ka dei ka kam parti ha po maulai ka ba don le si ka tu ka ni ka jing bom ya su thu jing mut ha padang ki nong kit kam ki ba rem bat ki nong kit kam ki ba thamai ki ha banga ong ki nong kit kam ki ba thamai ka mut kini ki nong kit kam ki ba wan na ka liang jong ba proses ka ba pilatip ba proses insya ya le no na ka parti UDP tengah tharai ha ni ka adjustment jong ka jing ya dei ha padang ki kini ki nong kit kam ka don ka jing bom ya su thu jing mut le si kala ban long ru ka jing le klet ya ba MH namar ba MH udah mau ba initiate ya ka jing wan jong iba proses ban ya le ka parti UDP ban ya le nak parti UDP te ngatharai le si kum ubreo le si ka don ka jing kta ka don ka jing sngo ba le si ka don ka nu ka jing le klet nakaliang jong kinong lam parti ne wat nakaliang jong iba proses ngamla bantip namar ba kadi ka kam hapo maulai kan kam dei hang no